Markmat bat kiri kman. Markmat bat uba arjiling do. Susi orang ba kiarsap sa. 1998. Ending number was 8. 2018. Sesian pat ba nyai kublai pi ki papet kene program Markmat bat kiri kman. Pat menta pat nga don way niki real Markmat ba robot Garnet Lingdo. Nyai kublai pi kene program jungi ba robot Boleh. but ya ka bangin sedang ekene ka jingi keren ke jong yap baidei but ke eki mat but kumju ro ki papun ki mat ki baidei but ke jim ke jong pi hak ba phi dan apo ka politics but menta shabar jong ka politics su te ka bai ningkong e ngi kwa man tep ning ba jong pi ba kumju ro bo pa ba ko man yo sngo ling ba jong pi ba robot habaidei ke jim ke jong pi kumno ka ba phiat menta hadian ya ka ba filami no na ka politics kindiat lada phila ban batai ke jing per deng ka jing ka jong pi menta ba fidan na politics men chua politics menta pat hadian da filami na ka politics Kham aram. Ngatrai. Dia berkham aram nukong podong don hapo ka politics le si kapor kamri ke jong pi. But itu kipor kumangali ti ngamju bogat ngamju kecingkang ke playback ti breu ki wan gilet ngakan mau tu kipor ban bam installment ban krer installment umjio namba taslawan breu tu lab dieng no abi keren no kalong kum ta menta tu ngatai kala kham arami tangba kamdei banga ngalai no ega jing persyang jonga ban yarap yo babun balang dangam dan syuk makana ka politics ne ka sencar khadar makana nrei ngadang lei kat la kat ya ban persyang ban yarap yo babun balang hadin mengami na po ka ngai no ka politics tu nga kremiang syuk hu arhajar pra nga tribut ka IFAD project ngai le shitem bat ki hadin kata hatu kapor kita kambun bat kinong kendong mengatai hatu kapor abang ayo I ngalap ba kinong pun bagi jing duna sinong kendong bat kabakam kong sana agri ka capacity building gibon gibam susu belai gile kimia susu re mo te hari tu kipor ngalap ba kabakam kong sana kalong kumno ban pensutu yo babun balang kumno ban pen kelai kurkom perkhat ke jongki kenang ba kiru kin sungu ba kimdi ban chu up ban ha mana ban wan unu ban wan ai mana ki na ban ha mana na bedeng na gnri ki ban trehi da nalad de yal na ka benta yaladi te hadin ngayo ka kalat ban tre bat ka Martin Luther Christian University te hangni mentalali te ngatri bit ki kena samla bat ngapersyang ban hikai ki kumno kidi ban perkhat am ke kidi ban perkhat nari kumno kidi ban perkhat how to think not what to think marba ngasoto aba pim don chu sanchar kadar ka jingi dei bo pai ba kham jinga kindiat ne ban chu ong no de hato wada kini ki por ka menta namar phide wei ni ki bla khampa ba to ki por kum taw nong tho an pai ba kinang wan ne mcp haba kisham jing e kamtam na po kalai mukra constituency batip menta kum ka Shillong East constituency kiwan ni gitu gibla kidang bon kinawan kin anong pet ngam de MLA syuru sai kiong tose ni khamsuk pada ya fi tose pen persyang lem te sus dot bok wa ngalese ha tu kipol kidang kiburom ki officer ki yang lesi ke tukar jing burom kadang kidang burom ni ngadang lai ki nganda phone ki kidang skap kidang yarap hi kidang wani ni bikin wan su ki wan hi tamba omri su kum nungkong ki wan bur into ba robot kindiat rut amar ba ngitip ipi wei na ki priu blaya khun ba la ka jong jing em ru ngitip ipi ba pilayo ri ka jing pang bampong ong no ba tum juru pidon ru
kindiat ru ki por ya ka ba shuai ka ba phin eno ka politics pi don ki jing sistem ki ba phia kendu kumnu pat menta ha bede ka met ka bat ka koi ka kya ka jong pi menta kindiat ni paj bar ko ban tep ka bede kumnu pi struggle ya ka chim la jong ka ban ya khun Atai apa kadu kerwa ke song ke bor perkhat. Lada pi give up hang ni. Takamut comment ka phat ka give up. Ni lada pi klan hang ni. Kanu ke jing sistem pi yo pila ban job ya ka kan. 2004 ngayo ka stroke. Ada no GNRC tadi kata ngap hikai biang kumno banyat banyang hoi sipor lesi la pila ban om ngam da biang lut kamet kapat ri overcome kita te araja sipo ngayo cancer ri mantah ngabiang ngatri bun yele football buat phir ngadang job ngatri kei ka khubor pat ka ba phin ai amar ba teng expectation ka judan ba pa ba ju pet ding ba ki nuksa ling ba ki nong yalam lu ban chu ong no mar playo jing pangkan sa ki babun maka jala me ga liam ta ka de la do khenyo apo kani ka than chite lam mingi highest rate o ka babun do ni ki nong pangkan sa kei pat ka khubor ka ba phin ai shiki ka cancer mentani kamdi chu ka jing pang ka ba ngidi bon dia ting ru tata lada lap dang kloi lele ke besuk ban pen kia ka ti kawin ko abon wa angka por ngayo cancer nga kami pa sumar sebar ya ngachule bi doktor rangat apa nasaret ngakli doktor perbalap lap apa nasaret ti kin la lap ngadar cancer ngali kendu i doktor rangat ti doktor rangan i confirm yang bapet ngilap ha autopsi ni tai biopsi kilap ba kadika cancer ti pinle no nga ngakli ngo phila man sumar ma phi yong hala tong sumar be jang ni wala hayeng ke am lech ta chapo velor lech ta chapo Mumbai lech Delhi ni ngo am la man le ni blu ngan lech ta mat ngakwa man kajing tumu kalau mga kwa manong kamtam ni kito gibam da biang ke yo kot no kimdi ban bendalut kat bikidon man ra nong pang sekita ki velor sekita ki Bombay kemudian kam su abak hadu kat bai ngina ba pek so hayeng la jong la ne hang ni hasar silo ban sumar la dala beliun le cetu seta pelut kai ke pisah penserua kai ke pisah penserua kai ke por bonsin lagi bo pli kerat ke jalam sabar dan bakin dalap kilap la khamslam kiram sabar la bendalut ke jaka ke puta ke yeng ke samur khai nongpang ruyap no ke jaka la adu ke bensim la adu I mean it's not fair ti ngakwa banoi ki pek ngaru ngapa suar ni nakhiak manta kemudian kanu gejing dunai na ngatai ngau kwa ban ong iki babon balang pet hit sa gejing sumar ni la kabiang hang ni nai pen serwa kai bisa kandon utrai limba kani ka message ka jongpi ki babon ki ban pediang ya ka ndrei habe khen bat uduk sok ki babon kin don ka jing o jing nam namar ho kim don ki ba don jing e ban lek wat doktor rangat do mar ndrei ngi don pat ki civil hospital ki belaban ai jing sumar ni ndrei la ngi pet namata maka jing syam ke jongi ngilap ba kampat biang ke sarkar ya dum ta kampat la ban pen bet pen biang kum utau nong mi khmat berem ke ka jing anur ke jong pi bat ka pat ka message pe pin pa cha ka sarkar jala namar pila deiru wei tau patient cancer patient blamat ini ke jing pang mentang apo civil ru ngatrai civil silongi ngatrai kajing sumar kala biang ni kamderi buka duna hadu kata lesi ke jakasa kadang duna lesi ka by the way ru kadang rem nah bandut anrei pinle kuno kaba sungsi kalong ba
Watlah kini ki sipau arpau senam labun ki belayo pang cancer ki pun henry ke sarkar kampat ibit ban concentrate ban pek ba happen biang nam takum kini ki jingpang ki ba lesi ki ba sim ki jing imjong bon ubakamai ya ka yeng kasam mo ka e kun sweat ya pun ki khna ka e ki lok bikin haplong videos mo ti atrai ka government ka deiban concentrate pek ki jingpang ki khambon hang ni and concentrate but pek bikin penbiang at least naman takum kita ke jingpang umni man persyang man le lut bro kejing karibam don ka policy kamdon kono kejing perkhat kumno nginya nang ni sakmat health policy kamdon education policy kamdon economic policy kamdon sports policy youth policy kamdon isu long hilang mana from one day to the next ke syaj bet munta udon we minister uba bha lesi upursang manle khamha re hajing batikam le arem election no lawan we umpet ke bala le ule laga jong kamnon ka continuity kamnon ka jing persang ban le hagaju kalti ba jalam ka state shakawe ka thong kadi kata ka jing ya manta ngat teng mangiru ki riu pajba ngi khamsuk ban jet ya unong mikmat uban ai bai dawai ban ya ka jet unong mikmat buruan ra health policy ngi kwa unong mikmat uban sam but football bani unong mi khmat bon ra sports policy kri kita kajing ya pi nang kwa kajing mentoi simet ngempet nam taw bun balang menta bangin poi bat kajing em gajong phi bai dei kumunong mi khmat auto kopor amar ba kuma phila ong bai dei babon ba kajing long juman jong ka state kajong yi kajala kajong yi ma kitu ki por phi dei we ni ki menteri sarkar babon kam bha ma kadang jur ki kam le no bat kum jur ke ba phi ladon ro bat tourism por pedang persang ban penkio ya kam jong kai perthai ikwa ban yo sngo na phi kai ge jing yu i ge jong phi wat la phim don chu po sarkar ne kum nong ikman de kai ge jing yu i phi kum ubrio ban sabar habi de bat ka jala ga jung i mamta kum no kani ka sarkar ka panyat bat kini ki sarkar hadin warjar chipho arjar pra ba phim don chu po ka politics ne po kum nong ikman kai ge jing yu i ge jong phi hadu katno kadang gajing fair ki por moment shwa pat kini ki por ki bomenta lesi haki por gidang sio hill state ka sensar khadar kadang dei sisha naman taw babun balang kadang dei sisha na ka benta ka jalla bro ka we norba lesi ka man sim ban train naman ta ka jet berriu ka man sim man train naman ta ka jalla kadang sitrama gitu ki por nar kidegi kiba don haka sensar khadar de kitu ki ba yale ban yo ke hilstil la jong henry nang ya ka por ngatrai ke tu ka mensim sitrem ban yarap yo babon balang kanang duna kata ngat ngayo i aga por ngidon mengiru ngadon naru 98 adu 2008 mo akitu por ka lahir berngasung mentale te kala nang yar su mentate umdan maperkat su namanta babon balang umdan maperkat su nak bentau kup siliang usam siliang berkat ki perkat bit tang namanta kajing mentoi yeladi simen lau de unong tabut na unong saabut na berkat ki perkat bit tang namanta yeladi simen banong you politician lagi menta kabunungkong ki perkat namanta yeladi kabaar ki perkat namanta ka parti balai klasi ki sedang perkat namanta ka constituency berbasau ki perkat nama tak jalla berkejat beria. Number 4 in priority. Jing sisa ngidei ban bu ya kejat beria ber jalla number 1. Sebut ya constituency number 2. Lesi sebut ya kata parti number 3, mak jala dia number 4. Ndai kamlong kalong de Hong Kong pun ban. Pi what ububun balang ru uhun mensus ngap kwa ngilong kita ki kesan rempai rem dorbar
Nia song hai yang asam dan nia song para perlok nia tit nia komplain nia laki-laka ni napoi hakacaka banya keren banya keli banya pusau bre ni ngam no jar ngimnut ban plate tu tang ban ang suntur ngimnut kedi kata kejing api but ngas ngau ba ya mentahi lara ngingim pekmat no ngas ngau ba kasencar kadar kanang her kanang sniu ni kum kajat berdiri ngap ban sutuk ba kani kam desu kata ka sarkar ke ba penyat da kibriu ki bana sakoi pat kari lane ka colonial form of government kam desu kani di ka sarkar ka jong ni kini kinong mi khmat kiri ki jong ni bat ban ong ba kini kinong mi khmat wei kim desu ki jong ni kam di ka kadi ka bakla ya kiri ki jong ni kiri mangi kini kinong mi khmat but kinong mi khmat kim snow ba kim di ban snow ba nga ya pher nga kham he number swak election kyong ngan sakri ya phi rain ladap election pada ki perkhat ba maki kim di su ki sakri ladi no ki kenrat bat ki pajba ki kelalong ki sakri ban jadi kita ngi kuas kita ki privilege dengkam ke privilege committee samun ya kita ki ba keren persya samun ni kita ki ba le ke demokrasi di ban ai la dia barokat bikin keren di ban ai la ki bikin ong kat bikin di ban ong ka ba bha sem ka wasni kun tan hari ban ong mla su ban keren persya ngat rai boda bakla ya sanai bat ngim ni ban kum ki pajba ki nong tabur ngat rai ngi teng ngiladi menya ngiladi on pesngo kijing so jungi kino gini ki red light kino gini ki babu sipai wah pon ngolong home minister mangam jubu kita ki guard gi bale no kumu minister home minister lele ngat kedai ke kamram junga ban I security nom tabun balang dadang haban bu security ladi termun ngala feel lupa ke kam ngala ben bu bangan pendap ti ngatrai jakab gin sna ki kenro ki ban penya pher yu nong tabut nong sabut ngari ban sna no de ki jingkieng ban penya jan yu nong tabut nong sabut tadien ka to ka kini kidi kita ki jing angnut ke jong pi hadien ba pi job ek election ka kendai spa house nam ka election ka kong 1998 ten re tu pila haduk no bat nomor artom pila long kom nomi kaman pila ala apat ya kaban pen wandur ya kita ki jing angnut ki jong pi ada kam le ko besuk mo hot ngayang menong ben empower jo bubun balang mo empower the people but itu ki por man mga persang na ba nga por mga tray por mga long home minister simnuk sama lada ki ong bo arjiling do tubet ba ko home minister wan rabut ki jingkala hanjai ngan ong ipi kamdi ki jingle junga marwai kadai ki jing yasno ktilang jo pulit ki jing sno ktilang ka media jing sno ktilang ki civil society jing sno ktilang ki traditional institution ki dorbar snong ki dikrai ki jing sno ktilang jong ki bahayeng bahasa jong ti khna ki blaya sakmaru kadi kijing sok tilang jong bor koi kijing trilang jong bor koi ke bawan ra kijing kala but unu nong mi khmat uba perkat ba ngangan lehi marwei ngan wanra kijing kala marwei ngatrai kadi kijing perkat ke babakla but upaj baru umdei ngokuma nganung kong umdei ban up yuta unong suspa ban wan ban penkala ya kijing im jong ni bor koi ni hapan wa di kejeng kelan naladi swa bat ya trailang para mangi lang bat urang mi khmat batai u kai kwa tahangta kan sawan kejeng kela ha ka arpui trik upnai julio arjar hendrio pila penmi koi ka statement kumu menteri tanat kampo yang tu kopor ba pila long ready ru ya kaban don ya kami jong kejeng ekran padang ka sarkar jala bat ka channel C den rik ba robot kendiat pengila ban yo jingtep napi kai ba ka feel hakni
ka jing tmu ka jong phi na du to ko por hadu menta kam sim la poi shunu shunu bai de ban wan ra bat ban pendu no wat kini ki kam kini ki le no apo ani ka jala ka jongi Pi longan keren but ke general sidang but kono ka seng le no ne ka seng ka ba penkelumar senong subu unta Andrei haba ngia keren ngas no ba hakapor ba surrender hakapor ba kiwan ban rungbyang into the mainstream mo hakata kapor ngimni ban pek kum ya kaseng ni ban pek individually nomor bala ngi keren bat kaseng ngi pek ya kaseng takamut bun kini ki simet pre ki liap no akithlio no ngimla ban pek bai ki ngimla ban sumar bai ki bat bun ki pai biang sikikam le no ki kam snew ki jongki hari la ngi le para marwai ngi sim ngi each case as an individual la ngi pek takamut ngila ban pulut por ngila ban yarap kham bha ngila ban hikai kham bha yalam denti kham bha bikin sa haka mainstream bikin lik pai biang pek haka biakan bat ke NVC jika ban keren begitu khot jong ke NVC ki keren bat ke NVC hadien ketuka naga NVC ki khot ki sedang mino naga NVC ki form pada giwi ki seng poi biang haju bani ka keren bat ka NVC la de ban keren ki khot ong itu ki khot sang ya soi begitu ki khot bikim dei ban lik pai biang ai ke jing rap iki snap iki bun sin li kim kwa ke jing rap ruhi kwa tangi pi pin snap pin ngau thu bat pin yalam nanti bun ki problem ke bengin solve ni ladang inang bengin kebum kesentur play ke skor hari bun nangi ngim kloi de ban le am tangi ngi kebum ke skor ngi play ke sentur ti yo solution hai Shua jong ka to ye ban poye kren ye sok namar ba ngatrai ka jing angno jong sarkar to ko por ka det mar ka channel si to ko por ka dang khlan bhai ki kam pentrem ka jong ka te phi ko momentary to ko por mar ba masan job ik election pila sha endok ko momentary jong ta kam po ye ke ik jing namar ki di to ki por ek ba kini kam le no wat kum jo po rilum garuru ki dang khlan ba mar hoi phi la ai ka credit shaki media pi आज की no yalam shnong stakeholders ki civil society de nga try la da claim ka jing I mean sim ka jong ka sarkar mano numla ban itrai lang dam don ka jing itrai lang ba sarkar ki ki ba pibu akhmat do ki por kumno pan wanra e ka ban penduna no ini kam pentri mat wat pan pendu jat ini ki seng le no ka bonungkong ngatrai hak tu ka por ka di ban otno nene ban penduk no ya kejeng poi kapisa na ki beteri business na ki tu ki beri ki besar kejit ban blok no ekatu banung pen poi syu kapisa sikini ki seng le no kemenungkong syu kasedang nta kabar kalong ban keren ni ki bahaya ngasam ki kemi ki pa ki joki kerang beki kin pressurize ki kena bikin mino kabalai kolong menit ben persu thu yo bubun balang pet hoi kini ki kena ki perkhat sisa nam ta kacai benrio hari kalenti bagi ya kalenti bagi perkhat kan wanra kajing sniu nam ta kacai benrio kam wanra kajing bahan nam ta kacai benrio tong ini as persu thu iki tong ini as neng iki nomor pementa ubabun balang tangman kamai ubaju subuh menta akitu ki por udono businessman udon ka capacity ban aikam namta sispa ngut henry umnut ban penhe ka business ban aikam namta sispa ngut matang sul ahe ka business ulawan buwan panno buwan ICT aino katainga pi tu umnut ban penhe ka business upen rit ka business khanang ban umnon biyo I ti du nong mano du nong kitu ki ba jigisa ki ba yet kam jam an
ki baduno itu kabu bentre na tapre kini ki basong basa jur basa itu kamai man kasi man kasi ha itu por itu cingklumar suban su curfew ki baplikanat ki do ja hak ni ki jingele apa dengan sarkar bat kini ki le no yap manu yap ukup siliang usam siliang pi ti ngipet apen sautu ikidi khna hoi pimut pon wan ra ka jing bahan re kelenti ko phiat ke di kelenti ko bakla kam wan ra ka jing bah kam wan ra ka jing sniu pun ban pi an kum ngong teng ki solution ki la don lupa ring ham chu ngap padahal itu pon ngatai kedi kata le se ngam ngap kham sani Oh, kita kipor kita pun kilong ki successful stories pan syong no. But it was not easy. Kami ni kebasuk ngan fi ngan kena itu kipor ngan nakhat iki parlok bandili syong kali lang ngar kim junot ban kiu kali ngangan ni no satai sewe kim ku ban syong lang for kali ru naru giting ajai li ngap brio muntai syong kup ni hadin san mi dapat imdan syu syong lang bat nga kila syong no la kajong long kumu tu bapang yang lungkut gimana mau ko anon hajan temang mah it was not easy but you had to do what hayeng ru teng yo ki phone call si phobuji khroi buji men me oh I khon jong pi le school hang ta oh ka khon jong pi kali school kali kata haru bi lok yong kenyo nai le persai ki perkhat nam ta ki khon ki tila jong ngapel perkhat ki khon ki na ta ngapel persai ki poi sekjing ni silok ru Kalau pi tackle pat kita ki. Kiwan. God is the one. Anong if ni, I'm not a religious man. No, I don't wear my religion in my sleeve, on my sleeve. Henry nganget ba utay uban yalam lenti, utay uban betin kiti, utay uban play kilat. Nganget ya kata. But ngai bun pun iya. Tikai pat ki buit ki ba ni kita ki jing ai men sim ki ba pijio na ba pinget how blay ban chong no tikai pa ki ya ka ba khamtam ki wan ki phone calls ma ki podang don ki kalan lain ba ya om dei tang ki phone call ki wan poi hayeng ru ki wan poi secretariat dah poi secretariat ngandolong minister of state for home ha ka kamran jonga ki wan rung ra bat ke ike ha kamra poi secretariat Henry ngathai di tang kejing lam nanti jong tei benolor uba pen inga gilat kan ti pen iki but uba pen uba ailat inga ben trelang but borokhat uba ailat inga mengan sengap le siki bon ki idea lagi pamuan nanga hakisnam you ba robot kendiat pengen bantep from to ngalong minister of state for hope nandu gitu ki por kelas dang por nga kini elot itu ki ambulans kan mah ki berai nak agency saya to donated by agency nga kini elot pakai nomor arbusan lai totally ki don habar sadar police station tu por lagi laga pressurizing pen phai biang gitu na bakato di penyat ki seng bhalang ki ong krenam ta jing bha jing men toy jong babon balang ki ong men pelat re ngabat be triang ong ngamai ditang kadu khalai ngasusu pengahaman ai ngong to pendam no aswa ya katu kejing to HNLC hang tangan sepelai tiki kloi ben pendam tengar ngai biang yaki but ngatai ha tu kapor ki breu ki snguthu plan ba ben sim na HNLC kamdei bon wan ra kejing bha kejing mat yo bobon balang nar ki bobon ki besim na HNLC amdi tang ba ka HNLC katu kalong kum Robin Hood katu nang ni kasam liat situ mak sile am tapi ngatai ngi berkhot ngi ken mau itu gipor but kawai ru bangaken mau onga itu gipor onga pek ngi berkhot ngi ba ladadon katari ke bela penun kam mendung yeno yang ben peni Islam
keturut ke syong hatu ke tari. Keturut ke syong tu ke awak ke panbiang ya ke mensim brio ne. Ha ke cukur kom kene ke pisah bepisem na ke channel si nang ni ke jinga rap bepisem na ke channel si kalau asyong turut. Katu ke senam kan wan kan ha bahiang jupi kataru ke penyerap yang apa kan yele persegi. Robot nomor bahwa kiba bon kiba kumba syuong no pilala banle kabade ban penduk kini kam pentrem jang kasang channel si inde kitu ki porru kidan pat ki jingja kiba ngosi e kaba kiba loiloi kisha kilangat abo ki tang suloi jong ki pulet ba kidan ki sha kem ki ba sha pharap ega jingso go jong pi pat nomor pidan apo kumutau ba kli do ban pej abade kani katanat kampo yang ki por Pang ngadonot. Teng do thia do demru. Narba wat ki bayang la jong ru ki ngat. Ki bayang la jong ki spara arkimi ki mama jonga ki dom mangam yarap ye ki. Hanrei nganle akumno. Habangala sim ya ka kamram ban yale berbon ra ka jing bahag jing balang nga dakaju ka jing pet nga ban pet lang ya bro kam la ban pet siliang ya no ti ka sitom ban ngan ong pi ha tu ki por kumenta dari pi kawang jarah po wa pimio tang do ha ka lun ru pio ka kat ka badan tu po pio lun ti ka julong ta bat ngan ong pi hadu menta meneru kinodon gi huri hura hadu menta mene kinodon huri hura uba pen kelumar ne du syakem narbo ula asku lupa banan gejing tuet tu ula kloi lupa ban pet ula ready lupa ban pet utu membena kadang kadu kan musi syakem berobor tikindian amar ba pilaya katu ke jing yakun ke jong pi ban ka channel si kay pat ka ba pidan ban ong yoba Julius Darpang hadian ka bau lawan ban pendam waj yalade haka sarkaro snem arja sao te kay ke jing i jong pi ki por yoba Julius hatu pi bo long kumni kum bolong menta ne kay ke jing i jong pi to ko por Zosi nong ba ki arsap sa ki keren naman ta kajaj benri hunzai ki khwan naman ta yaladi pi kata di kejiga naman ta babun balang jogi ketang sulayo andiat ibor nei kalaki no sekali lalu di uba yalam kini ki seng balang ne udong yalam ki seng le no ane udong yalam apa ka assembly ne udong yalam ka wat akadniam ru tang sula yo ibor ndet kala kiuno sakli jika ban le ke bah kulet no ke kamram no jong perkhat no tang man tail di sibat kayap ka jat beri jugi ke diang ta hot kamni ke besuk power corrupts and absolute power corrupts absolutely natadau le se kadon kam yang ngiru kumki reusimet kumki pajba mingi de ban husiar gidi ban lang gidi ban peni de ban keren man kateng kanang ba kani kabor kanum kiu sakmat sakli jo gitu gidong yalam jogi kanang bikin sutu kejat jogi gadi ban kenduk ba ya po madan gemdi ban long ki lang berkah busuk hasun kindia ro namar ba ngan sheme gini kabun ma pil along ro menteri ketat kampo yang berim mencari sarkar jela habi dei pat kani ke crime against women kani ke ono kata ki kam sni persha pakijing sha thumbor ki kintai ka bajor ba menta po ka jela ga jongi ya ka ba wat nong thau anu don kti wat kata ka guest house ka jong u minister jong ka home ru badi pe ka home ru kata guest house ka penyat kum kita ki kam kai ga jing yu i ga jbi bat ta kum no ta kinu kilat kelintin la man ya kun ni kani ka kam nomor kani ka ta tang yang ai pi ndai ka ta wat ka imlang sa lang ni bro ko wei bat kham tam e ka de berdon e ka jingma ka dei ki hep ki berat ka ngatrai menta
kalti bikiat ban tem ya kan ni kalong ban kem ban pensitom hari kata kadi laja phila ban le kata hari shwab kan ja pere kamnon kanu gajing persang ban hikai ban le shu mentang indele tang school ru man lagi school ngile ngikai gitu khna kumnu ban buram usun rangai kan thai kai ka behavior ka long kai ka behavior ka ba le se la tam yu put mengim dei ban le hot mentang inda kublai khti kan thai ka biang kadari ka ba itho ladangi kudup ru ka biang handai ka bagi sia puli lang ban kudup le se ngidi ba su thu ba kala banyalam sebajangai kani kajing pendom kai kan thai bro katur kala banyalam hey uput kumno ban draw uput bangimla ban tam haban hikai ngidi ban lej ki school ngidi ban lej what ngi bat barokhat ngidi ban tre lang tam ni tang upulet ubade ban tre kata ni tang ki nong ki lawyer ne ki nong ya saat an ki beri ban le persai kani handai mangi barokhat kiri usimer ngidi ban hayeng asam ngidi ban hikai what is acceptable behavior, what is not acceptable behavior. But kajing bu ublay jing thau ublay kan thai strang nong yak ban trai lang. Otherwise di dara ban trai tong serang abu tong serang. Ublay umdi ru bobit ubu khnang ya serang ber kathai na bu yo i một usul thu bakadon kam kajing trai lang kajong ki kajing ya snok khti lang kajong ki berwarna kajing bah kajing mian namun tak pertai hibur koi. Umri ban dominate usunrai kentai lene kentai usunrang umri ban longkum da. But larangim hikai. Takamut kan jasi kan ja. Lepila ban punish diki po hajar ngut nri la kami hikai bakimdi ban le tu. Kinang yai le ai. Mentapil akem arngut mi saaruk sasaungut pada bedang le gajo pikem situ saungut mi safrangut. Na fikram hikai kai ke belum acceptable kai ke belum acceptable fikram hikai bakim bit ban le kani ba robot kindiat shubu la rapi pidan napo ka position jong ba HDR lingdo bolong menteri menta jong tat kampo iya ka jing pau jong ka marvelence en ka ba khon jong ba HDR long try but kumjur ka jimbam la man solve ini crime against women kini ki case ki paper baki ba dondu ka jing dawa bu di ban hiar suki ka benta bu pensim atu pi pin biang nem ka ba dei ban hap ailat ka jing toket bakan yat ber hap ban hiar suki ngatrai ngan hiar suki bali ngan hiar suki kamdei ba ngangalong guilty kemudian ban penpau bangang adon ketilang ngam hiar suki dam takata ringan hiar suki khnang ba ka investigation kanum long bias narba pinong kumno ru ya upulit bunwan ban toket ya ka yeng ka samjong u minister ka sitom utien manakane ya utu CEO jaga municipal apotura usah saman hadu apa assembly narbu le persa ukuran persa UMLA teman tak kum hangeli kat home minister pulut ubanot ban keren persa na ban investigate persa ngatrai kadi ke responsibility jonga kum home minister mangan her mangan peniba hot ni tu ktina mengalong guilty kam ni kata daw mengahir Henry men ensure ba investigation is not biased men ai lat iki bikin le ke bedot kam hot mentau ba SDR wong banga klem penduit iki Henry larang ada pulit ngan ada bangau pulit men oi nga mangan le investigate ya minister la jong hatong nganut atau nganum senran pet ya karukom tackle ya Julius Dolphang but pet karukom tackle ya SDR kaya fair na kami fair kadang kejing fair na Julius sudah tong MLG barka ba
ka jing yo bil kam tam me jong kini ki break ba judon kti ki ba ju yo jamin ki pala long nak ki wat ki di ki accuse ndai ka ba ki statement ki witness ki la don e wat ong hoj ba ki la don kti kai ka jing i ka jong pi to kai ka ba tlot tam namar ngi i ba dang shen do wat uniu edman tau manager jong marvelance in kam tam ba kini ki kin thai wat apo lingba ka ba CCTV ki la da ban phla ba ka di lingba jong u ba ki poi sha marvelance in ban lek wat ikene kam khai met de metro te kai ka ba na ka liang jong pi ngatai ki jing ka ba phila ban ai la ka long ka kanja suggestion ya ka sarkar ane kumjuru tak phila ban kan thoru kam ka shong pi pi aka quote ka quote kasngap ikinia laka lada kania jong utu uba keno persya kam yeng bat kania jong nong yada kayeng tangamot ka quote kan skap itu nong yada kan pelan ki evidence kam investigate ka kita apa minta lada manga ubadi ben investigate ngating ben investigate lene ngala bam pisano but lene ngam tebit akata kam investigate but ngapor ngapen iki evidence kim dabyang ujaj unda tip makanaru butu la desisa uba umla ben convict you namar ba evidence ka jingpen i na investigation kambiang ben convict you thangning shimba ka dei namar ba ka jingdon hi ka jong HDR hapo ka ministry ka lai rap shibun kaya rap to mentangin phai ba choi ka benta ba robot ha wei dei ba ka jinglong ministry ka jong phi ka tanat kam puli puti akitu ki por menta filong mu vice chancellor jong ka Martin Luther Christian University mangila i ki babun ki jing angnut ki jong phi kum mentri to ka por ya ka ba philadon ka vision ba din sam aja khan ar kan don ka changes ka babun apo ki school po ka jala te ke ka ba pelong i phi nga thai to pidon em ka jing sa nut ya ba kini kim sim lang nut langi anu jor menta ki school ki hapo ka jala ka jongi kidang duna shibun ya la de perkat ya nujor ki ki jala ngarasa no sa but ngongi pi let's see what kito ka jing pang ini kita bangayo aru kini na ka frustration mamla ban per urlong ki jing temu ki pangadon small example ngilap ba ka budget jong ka education department hadu mentang menero 98% kenai pu prana ka sispa tengka college sa basiu tulop 98% goes to salaries and wages 2% is left ban moromot i school 2% is left ban le skiwi ko ki kam na benta ban yarap ya ka jingnang ka jing start jong babon balang 2% how do you work how do you improve education under such circumstances? Tiada itu kipor ngapersyang nga tongin yit kawai ke school haman lagi blok tang kawai ke school haman lagi blok hari kini ke school ke di bendon ke jaka ke bakam he ngin persyang bansim ki scheme na ki department ke repair ai baka ke agriculture department kan ai scheme ki ke fishery department kan ai scheme ki ke veterinary department kan ai scheme ki kin penteri kami kini ki scheme hapo ke school pedan kami kena ban penteri kini ki scheme bayo na ki department ki repair kay harap kuno ke benu kong kejing harap kitu kena ki yo vocational training klam da don kam manlit sabar ka pulia putih begilet wiru ong ba pilet no saka vocational stream no ya gani ka mainstream hapo ka mainstream hi phi kai ki vocational the dignity of labor comes about ka benungkong ki sotu ba kano ka kam pa pitrehi daga ketila jong ba umsap la jong ka kam ka ba don burom
tu kebenung kong kata ki kena ki nang kata ki nang ru iki di ru kom trikam ki yo iki ki skills to ki tu ki ba song ki tu ki snong ki ba marjan ba tu school ki yo iki ki scheme sarkar biki pentrikam hapo plau le jong khmat yeng le jong kasuk iki bikin replicate na bikin ship bikin pentrikam lang hayeng sam le jong ti ke jing tmu ki ni ki department ki ba pher ban demonstrate kala urlong kabalai kalong ba kini ki nong peniat ke school ke nong peniat ke school ki la ban de ka tu ka ba mi jing mi ne gitu ki skip ke pher ya ke pisah bagi tu ki la ban siu khambha ka tu lop iki nang kai ki la ban penbha penmiat ya ka ki building ju ke school ki la ban thet ju ki infrastructure nam ta ka school ru ka yo jing harap ke department ke yo jing harap ki students ki yo jing harap ki nongsong stong tu marjan ki yo jing harap khadu education department mar bakala kamdaran kaman siu su kata ki tulop kala yo ki savings let's say naka 98% ka herno subu tang saka prafu persen ru tamut kila don 20% pada menta ban pedan kam ban le exchange schemes menyawan ra let's say ki kena nanong kenong bikin pulie sibnai apa ki school po sor ki kena na sor man pulie sibnai ki school po nong kenong kila penle kata kilawan penle ki debate kilawan penlong ki excursion kilawan penlong bon ki ban wan ra ya ka jing kiu haka jingnang ka jing start hi te ka jing mentoy kalong lut ya borokhai hanrei sa bangan la ban penteri kami kata nomor ba lese kiting bayo ngalong popular palat la sa blok no la sa weng no education la sa sim no la ai no saway kum ta be kam non ko wiru ke department lese bangayo la ban te kham slam te atu PE namar ba kani ga jingbom yo thulop ji kinoi kai minta PE continuously kat bomi usnam kadang mi usnam kinang don be ki jing dawa ngim shimla yo thulop minta wat ki student su ki samla pulir ki ong ngim yo scholarship ke ga ba hatur wat ba phila shong shabar jonga politics ne namar phila long mentri jonga tanat puli puthi atu PE nama kini ki jui ja po kapor ka jong pi ya kerja non kamdan policy te kamdan ba to kajing thu ban poi sakate ka thong kamdan thong borkho ni shule nakoi ka sin should react there's no proactive action it's only reaction kan laja ke react kamdan kajing perkhat jaga kamdan kanung ka thong mingin trei lang mini poi sakate ka thong kamdan ko kata tu ka dei namar ba ngim don ru ki officer ki batbet udang stupid officer fila sawing no te narba politician uting no ya khamlong popular tu officer banyanga pikri kita ke jinge an ong ni phi ha ka democracy ki lightly ki mau bersih ki budan ka legislative ke executive ber ke judiciary ki ha banya rengkat lang kalau mau pergi set mau bersih ni bu untuk dan no siliang kam khawat kaja te mantaru ka no siliang te dominate lut da legislative ya barokhai executive le officer don weiru bonot ban kran pai kumu tu ba DC ba tri bah pu ju tang sula kham bha la kham long popular wing no kri kita gajing ki officer kim note ban kran uno politician unum suk ban hikai ju pajba kumno ban khwai usuk ban sam do kha na la do sam do kha usung thu ba man bi kwa do kha kina ban sanga ta kamot ngat job election pe rila da nga hikai ki kumno bikin khwai do kha na ei bikin lik khwai ta kamot kina don kam sai kim wan chu sanga ta nga wan sha be no kata ri jing perkhat ju politician ju ba robot khindiat ngi kran sampai de ki samla puli amar bat kumju abai de ka puli puthi bangi i kumang ong mane bangi dujor ba ki jala ka jongi kadang khamlong khamsedien wala
ni la kam la dia ba ka Shillong ka de education hub jong ka North East Henry la de nujor ba ki jala ni dang kham duna namar ba wat adu menta ni duna wat ki officer IS ki officer IPS ki bre jong la jong kon chong no ara ni ka di ka pauling ba ka jing ekran dang shen bat u chairman jong ka UPSC oh te PE Henry po ka jala ka jungi ka ba ka encouragement ka long na kompong ya ka ba ka sarkar jala ka ai de ki kisa ka saman de ki tablet ka sam de ke jingi ka jong pi ato kitu ki di ban pendo no na em kum kitu bat rekindo pat kilat no anra ha ka jaka jong kitu pi ka ba nungkong ka long bingi ka system of education hato kladon kanu ka jingkela ya ka system of education na ka por bidang dang don hapo ka jing sensar jong pareng na ubari klad nandu bingi yo la ka jong kladon ka jing kela kladon kanu ka jing kela kaju ka system of education ka system of education mengilong mentah mengidon mentah kam encourage pina kam pen kloy pin keli jingkeli Natara oleh si bon balang umnut ban keli jingkeli dan kloi kai tu ban keli jingkeli ru ha school rum sha te ban keli jingkeli tarik banukong kabaar menta mhikai ngi ban perkhat dukum we ngan ong pi creative thinking nene ka lateral thinking ne ka khamdon how to uba trimestry ban how to balik police school ngan ong pi namai naga experience la jong porang dang don siya po nong charam ka sniu ka generator set kadi ka kiloskar generator norbangani bonang balanang la start ngaongan legit parts bitang jong ka kiloskar tangamut aban pensange ka factory citayo sisi ban penhap ya tu ka generator sisi ban pha yu breu sugati sisi bun jet ya tu ka tiar sisi buruan pha biang sisi ban pendaj biang tam citayo kla suya woi bayap tu ba im daily wage to sudon bok ba ilet ima i jong mama jong ngasiram ka hase i bom danang na start ti imdon kata ka rukom perkhat ka jungi oh kamlong na ka tu ka iu ka tu spring jong tu ka generator lasni to anai pechu da kiloskar mdan chu ka we company oh karom ya hap to hap se ya hili pe ba honsen punbor man yanga banyalam kai is ba honsen an le kumno na ba hang tu dang ya udah ya penhap tu ka engine ni yalam lechte yo du spring jong ka bulldozer i ot i pen song dar tu tap kaya umdan gasket ot tu kas ni skei ke ba pithat ang tu ni ai ni ot tu skei ot gasket tu skei kaya nomor i di pemnang bastan ni inang medpet ni kiwi kilat nam ta kaju rengi pa belanang lastat habiat betang kiloskar ngimnang su ban perkhat laterally na creatively ka education system jugi kale ekata but na takadaw ngim position ngim kiyo gri na takadaw lana way khna uyo i kalat ban bu auto rickshaw usdang kamai kiwi ru ki kwa bu auto rickshaw lang aba khadu khadwai flop lot brokhet nada way khna ubu dukan namar ba uyo i bakadon kalat ban kamai usdang kamai brokhet ye play dukan lang pi umdon banda ban perkhat creatively ka education system jugi lana ngimla ban pen perkhat you khana creatively kafir teach them how to think not what to think itu like ka por ka jong pipla bonem ka proposal ba deben implement no ika education policy adu ngasul aset sundang e keren ipo taw sile uno bon balang per uting kiri kata kajing tieng jong ki politician jogi mat pen kieu jaj benrio nar bagi tieng ba nada ki kieu tangamut ki kilasa kendat no sa kendong kiri kita kajing perkhat which is not right lagi ngarap ngai arab iki pun pai ba bikin yang lala ki jong ki kejat
Mentala ngam desu tau nong mi khmat ri kidang burum ri kidang yarap kela bangan dapat inu iki bikin yarap. Teblingin ting ya kata. Te ba robot hot ila yo ekaban ye keren menta baka education. Nginum bampor ngin keren kindiap Jepang ka tourism. Abai dei bekene kam jong kai perthai. Mar phila bat teng kum minister bar ki por ki jong phi nga ken ladang ngin chu phaino ek por pidang long active ba. La ban I ba phila le ki bon ki kam ki ba kham long phla. Ndre bangi phai pat chikni ki por ba mentang I ba ki bon teng ki kam tamasa. Te kai ka jingi pher ka ba I hatu kini ki la ne am ka ban wanra asta ta ka roi ka parling ba ka tana tourism. Anai keren tang Jepang ka tourism. Te keren Jepang berkhot ki scheme sarkar. Pinapet kanu ke scheme sarkar ru. Kemudian watang 1% of capacity building hapo ka scheme. Mentah pipi ong ngenyarap yuk pai ba. Pikwa bansu pentian da kasamot hapo chuntur. Pikrami kayu boleh udon kam ni kata. Pikrami kayu boleh kumno un pundon kam bahai kata kaski bapi ai. Boleh don kam ni kata kaski pipi kai. Kasu pulom lut kalong bethe hapo kari siap. Pitang sulat he kala surga. Pimi isu anto. Pi kabanung kong kalong build up the capacity of the people to understand. Pi kwa beli ai penchina pankana pokok school. Nomor pi su tu. Balada kilet sabar pathar. Kato kajing let sabar jungki porbaslap kan let spok telong nak telong kindi kidiopang. Pi su tu ya kata. Na takadau pilet penchina pankana namun taki beliau apa school na senong kendong no man pendunai kata kajing lek pankana pathar handrai namar ba pikram hikai ki balai bat pikram ya trailang bat ki bon ki pankana ba sina either kamdon mla ban pendon kam dan ya kala ajgai na kajakaya kinale stu ki laban sha bom sha ti sha peniap mencono menon lane kumhakawi ke school bangalek ya ka pankana ki pendon kam kumka jakabu ya ki stationery juga school narwa ditang ka pankana basna da ka do bilan berkhoi du da ka si da ka trao sudah ti krum bam khanyang pinabu untuk pankana narwa di basna da ka do bilan u khanyang rumpoi ka ru kampoi ki khamne ki tu ki kot ki slab ki thap tu jika pendon kam melek pankana ki pendon kam kumka storeroom kumka kudam dengan dak keli ki ngok te balai pi sei khna ki le sabar bros kata ki sei le sa klau sabatap ti kidang le ki kum to pim so tu balade ki le kum to ka tu ka jing le sabar ki ka poj tolong jong phi man maslap nongkong pi yo opang nam ho chi opang penhiar sokpo ho ni yo pim so tu ka di nak ta ka daw na ta daw ki ko ban snai ka ni ka pan kana kiklam ikai kiklam ong te larangi ikai upat ba larangi la ban yasno kecilang upat ba penlong upat ba bun trailang bat ngi kum ka sarkar ngathrai par khoi ki developmental scheme ki long sisa ki batrai ba bat ki berwan ra ki jing to sisa rekat bengindang lek bucu prescribe klam da batai yu nongpang beli ha bandi ka doi di bait me kat budang supang tu di tum supang su lai no pangbang ber pi kri kata ka ji Sai ka jing pinwan ka jong phi ka ngam tip yo ngabakla kamut ba hashwai ka ban pelong than pen bon kini tamasa la don kam shobani kayu exactly tenrei akipor ka ba phi pat philong kum chairman jong ka MTDF balai pat ka autumn festival pi ka autumn festival ha tu ka por ni pronkam ni prolong ka autumn festival khanang ba ki dong pathai khubor na borok wi gari India bat sabaj gari India kinwan bikin ring bat igi turis bikin wan hang tu bikin yo I ha ka si jaka ha po ka wi ka tunom ya kerukom
riam kerukombam jong babun balang hang ni fi kam igi turis lesi kimla ban lilut sebrok koi ka jela ne sebrok koi ka north east tinggi persang ban bu tang example hang tu kata kari jing temu jeng ka tu per wei la de kibri koi kelas tang subtu kelas tang tip ke bengi don hang ni kram le so pe je mau lunong beli ke mau lunong ka do urlong di sa kadi nomor be kipat ba kinong song snong jong ka mau lunong ki ngi hikai ki ngi batai ki pentri kam dala de pe je ka Elephant Falls nungkong unleg u turis ki ba pong tupia sri ki ba bam snacks biskut ki bara li jong i bara di klik 3 kamera ki turu ki sa bom satit ki nalek sepo Elephant Falls hadai hadin ngi ong am ki tu samlasan snong ki penyan ki tu samlasan ngi hikai ki kuno bikit penyan ki sedang kamai nang tu menta pinara ada ka kamera ka ba rem kuno umnan ba kata akti ya pi kadon mano ki bon kata akti ki tu kena kin yang kin yarap ya pi kin yada ya pi na kitu gi rio baman nomor beli ki sutu ba lada kata akti ya pi ka kata ya ka kamai Tingi shim no begini kita masa ki ba pelong menta la shubut ya ka ba ka MTDF mensua ka le kalau nok ka jemput teneng dei ka kela long pat kom ka jengtup kam tup ke jingmut ke jing perkhat ju gi bale pen le unta lesi gi don ke jingmut ko bahat tam kam tup ngana ba kampo ya discuss kan chu bench ke do khtiru lesi kasni lesi gi don ke jingmut ba bermanra kan ke jing bahane ki tu ki Kindia dah bede ber ka ni ka jeng pelut jong ka sarkar jela langshen por ba ka wei ka Bollywood movie ka wan ne ka ban shoot chene ban ka baka ka ai do ar crore tingka kai kum uriu pokmat uriu sompang kum no pisem atu kada don kam ka ban ai ar crore tingka nak banta ban pen sapriang ya khobor bede ka jela Meghalaya ka jing don jing em jang jela Meghalaya to menta fila penlut ar crore man persapriang ka naam jo ka Meghalaya to kala sapriang kata ka naam jo ka jela Meghalaya kibreu ki wan tu chini don jaka sa menta jo ki don jaka baham menta jo ki don ka jaka bigi kinlet kin penbiria kai ka por le jong tapi pun sapriang kam na pun biang kayeng le jong pikot ubreu bonabar wan sa longi mo tato pimsa kenok kala la sai penbiang saya ke yang kesam la jong em sakot ibreu na bar bikin wan ngatrai kedon ke lesi umar ke jing musik berkat ha por gile gitu but mundan madu keli mono bekeli ya to enga la pelut don bekeli don betuklar warapu assembly ru kejing kalong ba ladang ngam song hak suki minister ngalek supat ba ngam don bor kat bay ka bor la pen kup du upat ba la pen kup ka bor ha por bigi ilek epi bar hapo assembly pidon ka bor ban kli perthau yu no minister ri pimpunan kam itu ka bor nar piteng ba na sai yo ha betrilang ber ka parti yo ukot na yang ban ai pos yang piteng kata kita ke jing ni nak penkelna ke jing mut ke jing perkat ke jing ni hoi ka tungi la yo ka ban yo songo ki babon ni ka bai dei ka tourism nimba ngatrai kin long du kindiat ru ki jing kentho kindiat ki jing a jing mut menta pa ngin poi skoi pat kamat akini ke jing ekran ka jong ka balong ya ka bau pat ba kwa ba ban tep abi ka jing ka jong pi kai ka ba pelong ye pi ban randien no na ka politics tang hadien ba filadap ya ka ban chakri upat ba kum nong thoan tang artems kata din pi job ka ni kong do khat kandai spa kandai pupra bat arjar lai ke ba pelong fi ban randien no na ka ni ka politics hakawai ka sem pimla ban set artli ki masih yadur dar fibu artli ki masih yadur hakawai ka sem kan pra ti por ka para jangan ke kuat benrung pok politics kemudian persaingan ngaso ba
kumu men ban kedi ka kamram ke jonga ban aila deka ti aila deka nata dang kan randin ke politics mangam kwa baka politics kan rung hayeng bat ka kamyeng kan mi asurok ke politics kedi ban sa asurok ke kamyeng kedi ban sa hayeng not the other way around katangange but akapor ba para ka kaso baga ka ade kla I kapor ka bakan rung hapo ka sensyar khadar bakan irap yo bubun balang. I think it was my duty kung men banailan. Reho ngitip bai kong amprin tu ko por idon sha ko mapiatu ajing tumuban yakun bat ka jing smo ko movement pila ailat ekla ka jong para te tu kla don em pan ya ka ba para jong pi kan wan man selok pat pi I don't expect also. I don't expect. Nomor ba what banyak compare ya kom trekam jonga kediru kom trekam jong kapararu. I don't want it to be done. Lala ka jong ki sempre akti man kimde ka jo. She has her own way. I don't interfere. I leave her since I've given her I kalat ngatrai. I should also be man enough to allow her to do things her own way. Laraka ka don't come and selok. My door is always open. But on my survey, like kajingyat ban survey ka jonga apa constituency bang itip menta kum ka Shillong East de ka bade pat kalaim khra ka por ka jongpi kibrio kidang ong ba nirang la hi ba robot jiling do kei ka ba ka jing sko ka jongpi. So let her try to work harder. Let her try to work better. So that lasakin song ala ampari om you are jiling do. She's the one who's in politics. I'm not the one who's in politics. Ndre menta pi ong ba ke songa ki simpri akti mene pat pi ong ya ka ba habangi yo minister bra don ga jing thumu yo nomi khmat don jing thumu ban le kumni kum tayon ta ga jing ba dei menta ki bobon pat ki ong ba kong om prin simla le ki bai ba robot ile menta pat pi ong ba I ha jong man ga jong I ndre ban wan ra ka doi ka par pat ha ban bot ndre simla ya pat kum ke ka ba pi ya ke ba pi don ban ong pat ya ka jong ka para pat Ka training ba iyo mai. Ka training mga yo mga naimei pa kadi ka jo. Kadi tang perkom perkhat mat kerkom yo I. Lesi. Te lada I imla wan tune kerkom perkhat bat tune kerkom yo I. Banwan ra ya kajing bah kajing bentoy ya bubun balang but banwan ra ya kaburom ha ya kayeng kasam dan it's unfortunate mo. To kiniat ru bai dei pat nomor ba ngamte pidang hadu kan nu nomor atai pp dei to khot shit rem ba jong sen congress so Ay kila kendang yang ana du mono. ashwa jong ta ke pat ke jing I jong pi ya kini ke seng ta tu kala bandai tingba ka congress ngite ba phim simla pi ki kendang I pi tang ki suspend pi Hindu benai Rusnam. oh Hindu snem ono ki suspend pi Hindu snem ta tu kadai Kadang manganum la banyang for election kan kita tahu tu ya. tu kadai kani ka ba pelong I pi ru wat on randien na politics See Agapor mengadan politics nganang wong kuna. Ngabut kalenti jong ipa ngapoy ka parti dan baladon bayalam lenti lupa. Andai adin mengadan hatu ka parti ngalap bun ki jingsni apa tu ka parti kebenungkong ya kalong ba kamdei ka parti ka ba perkhat sisa namenta bubun balang. Kat gibri gibran po tu ka parti lai kai ki basya bikin perkhat ibabun balang kiriban perkhat sai ka parti
Kamut kat bergilek-gilek nama tak parti kim lek nama tak ubabun balang. Perngam hab je mut kata rukom perkat. Agar kom perkat juga larang ilek kambahan nama tak ubabun balang ke parti kan kiu baik. Hari larang perkat tang nama tak ke parti, kerana perkat ubabun balang lah saya ubabun balang un kendak kelai ke parti. Lai kimi hab je mut abang ai kata je mut ya kan kimi hab je mut ngaso it will become too frustrating. Kadon du ke kelas ke jompi bat kino ilam ke MPCC tu kapor kum jo du Delhi Ya sisi ru. kadon ke statement ke ba piong ke bangan puli ya ke ba ong ketien padang ke pong New Delhi was blamed for Meghalaya political mess. A large part of money that comes in as development funds is taken back to Delhi as party funds. There is a lot of interference from outside in the internal politics of the state. Pila ong ru ba the visiting Central Congress leaders are merchants of greed, since they invariably went back with loads of money. Kindiat papin penshai kamtam you pai ba ton nong kin shot ki ba pai ya kan ni ka program Pi ongi pi ai tu ki por ngalap ba lada kedon kejing suk kejing sain ha kesensyar khadar takamut kibriyo banapok Delhi kimdon daw banwan sini lada kedon ke huri hura tamut kidon daw banwan sini pi ti natana wanga ki interfere kanang ban mi ko huri hura ka divide and rule policy did not go away with the British. The Congress took it to a new level. Ki penia shrut bet paramangi kanang ba ki kinwan kinong bangi ngin pensuk ngin pensan tamangi kwa kata ban pensuk pensanya pi kita ruai nga belong chief minister ngam kwa belong chief minister balai pim kwa wei nga belong chief minister mentang ni ngan trekam ba la saya kalong election subuh apa Gujarat ngingi.com arklor namata ka election pa Gujarat ngan ham de nong krong namata juki bengan ligit arklor ngam me hab jeng mo di kata I don't agree with that sort of politics. I'm sorry. Ngatadaw yang mentahi ngatrai wat ngi gum gajat beriru ngi haman perkat no namenta ki parti ki berang ni tangba kawas usi kalong ba kita ki regional party ru ki di tang one region of the state kimdei berawe ke state ru kimla ban bu candidate namtan republic namtan republic banya trilang ru kim kloy ban le ladi kim kloy natara ka job si job ko congress ngatreng laban senrang kejing mut kejing perkat kejungi kladi kapor bikin haban macoh ngimdei ban su sa kramda nang na kijing bakala ki ban suwa. If we do not visit history and we do not learn from those mistakes, we are condemned to keep on repeating those mistakes. Piong ba playor ke jing terwa ban long chief minister to kapon na ki he ka SSC kum joro na ki don kin lang. Tu por badang ya klumar apeng baji di rumbai ba lapang. Pangata phir it's not news anymore. Kade 2005. Not news anymore. Kadon pat ka jing terwa ling ba namar ba to kapor we no yalam balaklat no purno isang ma umsim la don cho congress de ibiang wong ba it would have been ba Robert G Lingdo would have at least lead the state kai ka ba pishim pat to por ngangej mi joong bang ngin sim ya ka badai ngin kentat ya ka bom dei de to ka por pishim kum noi ka jingkran jong purno isang ma ka tu ka por kadang don ko huri hura but kejingkran jong purno haka tu ka por lesi kadai man pelip ding na ko man riban pelip ding na ka petrol si ino ta si su tu i okay to menta ye yo sngo ye ka ba pila kran bon na dei ban
kajing bom la kajong kiseng rulom bat kumjur ke badang yo lat jong kaseng kongres banang sinchar bat pikiran pun ba bede kum kijing long bat jong kini ki politicians ki bamenta ki mi khmat ki bamenta bede kajing perkhat shimet kajong ki pi ngan ong pi ko be chukni kitin sorry menta larangi pek ke ingi yo i ke ki bu kwa bandrung election menta siliang ki de ki he saipan ki bu kwa ban invest aka election but ban yo biang ya ketuk invest hadin ke election ki ki invest siliang gidi kita siliang de ki nong penya jong ki seng bhalang ki bingi ong mingi narbe ki yo i ba arklor we mali yo system ti kwa ban yo ketuk arklor lesi ti siliang kadon ka money power siliang kadon ka muscle power kadon lat su na menta uno ne kanu kebriu kebadon ke jingtmu ban yarap sisa yo babun balang umdon jaka su iki ngi kum kipat ba ngi haban yo i kata ba ngi haban create ka space na ka jaka kum kita kibriu kebadon ke jingtmu ba kin yo bandrung ngi haban mi jakhmat ban penjob kum kita kibriu kentaj ikini ki saipan kentaj ikini ki badon ka muscle power penon kami ka vote agur kom ka badai cendai ka don pat ka jing kren ba robot kadon nga ya ka ba umdei tang pat ba de bat kinong ilam singsai petai ki ba ong ba robot la ban rung biang sha politics leng ba ka PDF lani ka BJP hatu kan dia tang ham saya lani kamu ni hal saya kilawan dia keren kilawan ban yu lada ki kloi ban perkhat na mantau babun balang ne mat lada ki policies ki programs jung ki decision na mantau babun balang nga kloi bangan esno khati ban yarap yaki na kloi hanrei kum ka BJP manta akawai ke level ki ong dokumwe akawai ke level ki le dokumwe kajing keren wat kajing le kami ha ngati nga mentala reki stang kemlut yu babam do masih te ko mangile tu masih masih yang yong tinya le ko no pada but tang kata ni tang one part and kiwi ki policies ke jongki kiba ngangam ya hab jumut pi ya ban perkhat na menta babun balang tang menta ka parti kan ong ipin meneru. For me personally kay ka mga kwa bani bikini ki seng riulum ki jongi ki bale si dalade si met ki mla ban yang candidate palat ka Sipau Khatsan constituency ladaki kila ban ya trelang ne ladaki kila ban sacrifice ka banungkong kadi ka sacrifice ban len lade na benta ubabun balang len lade haka sharing of constituency seats len lade haka aki programs pan implement pet ka common ground len lade ya the leadership have a pre-poll alliance ngatrai that would be the best solution for the public but ngatrai bon pat ba uban lipat ki ngatrai ego will have to be put aside. Most important, kaya ego. Nor ba teng gidong ilam jungi kala. Wang pino ka kius kali kimi imat bahasyo, kimi asung bahasyo. Natara bun kikar kelumaru. Lorang ila. Jadi jongka PDF kuno pisem ba robot tu kenang penpat penprasusu ya. Bros kata ngilap ke kongres ke sinsyar. Dakabayo less than 40% of the votes polled. Namar ba kitu iba percaya ke Kongres la pait la pralu. Jangan mi hab jumut bat ke jeng mi khambun susu kedi parti.
Kabanga angnut kalong ba jakaban mi shosho ki parti kini ki parti lada kila punya slok lang punya tray lang ngathai kan wanra ke jing bha ke jing mentoi ke jela prokoi. Ba robot hoi lada kini kisang rilum ki atli lagadan ko kaching terwai pi mapinya ban ya kun biang ya ke election MLA. Nakanu no constituency ka ba kala ban long ro kanong thumai ngimla ban tip hatu pin pediang ya ke jing terwa. You want to put me on the seat, ne? Hot seat, ne? See, I don't think I am a savior. Matari fizi yang fila supan kenti nga silu ste ngadi udah bersayang ngadi kumapi kumanonoru. You know, I'm willing to help there. I'm willing to help in whatever I can, but when enter into politics and go against my own sister, I think that's the most difficult thing to do. Kata di kejingnya. Pelada di rakawai pat ke constituency. Lakawai pat ke parti ya. Oh. Ya, laya dur biang ya. Takum nu lada amdai show po ke state politics. Kidon ki po ong ba arja kat kendai common candidate ban late national politics po parliament du pa Arjiling do. If they can make me a common candidate and there's nobody who's willing to stand against me, then why not? Andai kami mengating mo, kami mengating menganrung politics, dan kami mengating yang ngarem, dan kami kata that is not the issue at all. The issue kalong ba ladangang ladon hakang tu, lada kibril kila bu yang hak tu ka jaka, hato ngala ne man penuh urlong ki jing tumu ki jongki. Kata ka bakam kong kesan nama juga. Nah kamu tu yang menganlit yang tu ladang ngamla man penuh urlong ki jing tumu ki jing kuat jong bubun balang. Kamu tu iyo nganlong frustrated biang. Nah bangamlit yang tu nama taila di tu. Bun kim suthu kata. Lada mentang suthu ba ngala ban pun urlong ke jing temu jong bubun balang mentah klip mat ngan shim dia kata ka responsibility bikin bensya hari larang ngatip nganum la ban perlong ngan mentoy you expectation will be high and my capacity to deliver will be low pensi isi lot ya. To ngej na kani ka jing pla ka jong ping so tho ba pin dong tau nong yamantai pin lo tau nong pe perman bat kum joru tau nong tap vote. No, I'm willing to play more role than that. Let's see how the situation comes up. Let's see how. I don't say no to anything. In 1997 January, February, lada pi ong nga RG Pinrung politics. In 97, I would have said no in January. But in December, I was in politics. In 2007, nada pikili nga, RG pin politics, I would have said no. 2008, I left. So 2017, 2012. If you would have told me, hey, Arji, the people in Sapanya, Yakawika University, and here, I landed up running the university. It's all his direction. Kajing Pilat, Kajing Pani, Kajungu. Let's see what happens. So 2017, I'm asking you whether you'll join politics again. I'm saying, I don't know. So it might be December, as 1997, December. And that's what you say. That's what you say. It's not what I say. Baharji, we have 1998. That is when you contested the first election. Bapia Kuningkong election Kapaningkong do. 1998. Ending number was 8. 2018. Okay. I like nama kumapi don kikun kijong pit kisdang do that. Okay. You've done your homework. Okay. Tegamut. Possibility is there. Anything is possible. Anything is possible. I am not saying no to anything,
The only thing that I'm very, very sure is, ada ngamla mangan pen urlong, ya kajing smu kajing angno jobobon balang nganumru, tangkat tangano. Ada i bakadon kalat mangan pen urlong nganru. Kubai subon ba. Thank you. Robot. God bless. Katung ilayo ikaban yo snowling ba kajing ekren kajonga bat I ba robot ikaba kan long ro kajuman toy na benta jong pi kipat ba kipapet ikane ke program. Sesian pat ngin saya kendo limba kane ke program markmat pat kiri kmat kubai subon. Markmat bat kiri ukman.